ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kidikot jongka seng hanyo tribute council hakasngi thoding jongka arpu artrik upna risau arajar arpuwei kila penher daki balun yong hakandai lat Shillong kum ka jing persha ya ka jing kiudor jongka penyang petrol bat ko penyang diesel kabalakta ya ka pelatingka jong uluk ulak namar ka jing kiudor jongka baisong kali bat ka jing sedang ban kiudor jongki marba mardi Nalor kata ka seng kala teru deki banner ha umat pran ban pensngoi ki jingdawa ki tendong skor jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance bakadai ban thaula thaulenti ne ka benta ban penhiardor ya ka jingshim khajna ne ka penyang petrol bat diesel Kaseng ka dawa ya ka sarkar jilla bakadai ban shim ya ka jingkit khli da ka bayakren bat ka sarkar pedeng halor ka ni ka mat bat baka kinhon jong ki trai petrol pump ki dei ban shim khia bat ban wan shakhmat ban penpau ya ka ni ka jingkiu dor jong ka penyang petrol bat diesel LPP BJP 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 LPP LPP BJP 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 LPP Come on. BJP, MBS, Punduna,
Penyedot. Penyedot. Banyak.